dang mih ki sngi ngi i ba ka sorkar ka sngap jar beit, kat ban mih ki sngi ngi i ba kine ki ïing kine kiba dang mih dang kharoi na ka por sha ka por. Te ka seng kam lah shuh ban shu ïai sngap kumne sha kumne ban shu ailad ïa kine kiwei ki bar jylla ki ban shna ïing ïa kine. Te kum ka dak ka jingpyrshah mynta ka sngi ka seng ka la shna da ine iwei i ïing ban ai wai sha ki, ban ai sha ki para Khasi. Kumba ngi tip hi ba kine kiba sah hangne ki sah beaiñ, kim shym siew ïa kano kano bai wai, ki ka lait ki ïoh ei baroh na dong sha dong ki ïoh ei lut baroh. Te ki Khasi jong ngi ruh bun kiba sah wai, ki bun kiba na nongkyndong kiba wan pule shane sha thaiñ, kim don ki jaka sah ba biang, bad bun kiba duk ki ba bym don ki jaka sah. Te na ka liang ka seng kawei ba nyngkong ngi kwah ban ai kyrwoh sha baroh ba kino kino ki khynnah samla pule kiba donkam ïa ki jaka sah, ba ka seng kan pynshna jaka hangne hapoh Mac-Sultan Estate, bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki nongshong shnong Khasi kiba kwah ban ri jingri, kumba ngi peit ine namar ba kiwei kiwei ki lah ban ri, te balei ngim lah ban ri jingri. Te ki don kum kine, kum kita ki briew mano, sngewbha ba phin wan sha ka office jong ka seng ka jong ngi, ngi kum ka seng ngin ïaleh katba lah ban pynshna ïa ka ïing bad kano kano ba ka donkam, bad kumjuh ruh kaba ar ka shu long ba kumjuh ruh ngi dawa ba ka district administration da kam shim leh ei ïa kane nangne shakhmat ba man u taïew man u bnai ngin dang pynïaid pynshna beit ïa ki ïing Khasi, bad ngin pyni ba da la kiwei ki lah ban sah beaiñ hangne, ngi ruh ngi hap long beaiñ ba ngin sah ha kane ka jaka jong ka sorkar. Kane ka issue kam ngi i ba na ka liang jong ki ministers ki la pynmih ba ki ong ba ka don hapoh ka dang don ka dang ïaid ka court case. Hynrei kam shym mut ba tang ba ka ïaid ka don kata ka court case ba kin shu ai daw beit tang ba ka dang don kata ka court case, ba hynrei ba kin ym peit pat mano ba wan mano ba sah.